Kublai pi baro na ka jingya sang kena balang Presbyterian mau plang sashi sian pat ngi pdiang ngau baha ya pi ki parlok hep kena bat ya baro ki bapej bat kmi ya kani ka program na ki persara jong ka KJP senot sepngi ngi don hang ni ban walam ya ki atli ki program ki ba kerpang ka baningkong ka jinghikai ya ka ktien ublei lingba ka object lesson bat ka baar ka quiz shua bangin poi syakani ka benta tungnya let lang hau blei ha ka jing duai traji su be ien ngawan hajan jong meling ba jong di ka por ka ba kodor haga bagi nyok ku trai ya kaban sngap bat sha skor ya ga jing hikai na ka ktien ka jong ublei bat ban yo sngauru ya ga jing kentep na ka ktien ka jong ublei lingba ki nong ishim benta ki ba pher isnai ya ka ban don ringkat ya ka pon na do ka basdang hado ka ba waino bat kham tam ku trai ba ka ni ka program ka ba kerpang kan long ka jing kerkhu bat ka jing mentoi ningkong e yang ngi ki ba don ya ka ni ka benta ka ba kraw ban pla ya ka kerteng ka ba em ba ka ba don bor jong me bat kham tam ru kan rat ba bha kan long ka jing kerkhu na ka benta ki ba sngap bat ki ba sha skor bat ki ba pej ya ka ni ka program haka kerteng ka jong uji su ngidwai amen dia haka ni ka por ngin ya poino sha ka benta ka baningkong haka bangin yo ban sngap bat sha skor ya ka jinghikai na ka ktien ublei lingba ka object lesson dia na kerpat ya pi baro ki hep kena bat ya baro hi ki ba pej bat sngam ya ka ni ka program ba phin a ya ka por ka ba klut jong pi bat ban plet jing mut ru ya ki jing hi kai na ka ktien ka jong ublei ba kan long ka jing ker khu ya ka jing em kristan ka jong ngi ka ba man la ka sngi hakani ka por ngin ya poi pat chakawai ka benta kata ka long ka object lesson But ka object lesson kabangan IAP hakani ka por kadai syapang ka jing ko ngu. Ka jing ko ngu kalong kabadon kam yangi ki kun khna. Kham tam bangide ban ko ngu ya ublay. Te menta kasngi ngin ya yat bat nga syakawai ka klaw kaba buon bhagi dieng bat ngin saya yat ru lingba ka duriau. Te shwa bangin poi syakani ka benta nganya thu yapi iwei ikana. Kani ka khana ka banganya thu yapi kadai syapang I eli. I eli idei I hati iba tipsngi baha. Iba sa ha ka wei ka klaw ka babuon baha ki dieng. Te I eli ila nang he ila nang san ha ka wei ka sngi ka kemie ka lang maham ya I eli. Ka laong pet cheni kuon wat julet shekijaka badum bat kabakam long klaw namar udon using I eli ila sngap ila kakemie ila ong hoot mai ngan ko ngu yapi hakawe kasngi kat ba I eli ila yat ulawan using ula ong eli alisi ngin ya let kai bat nga I eli ila perkat langan let ni em uong ali ngin ya let bat nga kita ki plang ki bajrong ngin ya let kai bat nga hang ta ti I eli ila jan ngop ban let bat using hamar kata kapor kalawan ka sur jong ka kemi ila kan mau ba ka kemi kala maham ya I ban let chiki jaka plang bajrong Hakata kapor I eli ila ngau thu ba ila bakala ba imdei ban ko ngu ya using I eli ila mare nang ta wot using ula be ya I eli nadien ula ong alete eli ngani le kaya plang I eli ila ong em ngam tre banya le kai bat pi using wang balei pi tieng ya nga ngam num dat hi pi Te I eli shim la pai dien ilam mare nang ta wut bat using ru lap shu ban be I eli la poi hayeng bat using ru let pai no shala yeng on na la poi hayeng
I Eli, ila ya tu ya kekemi, I ong mei. Dei shisha pi ba pi ong ba using unsadat ladang amko ngu ya pi. Kekemi kala ong. Kata kan kun, pi de ban ken mau ya ki jing sneng ki jonga. Tenamar ba I Eli, ila ko ngu ila kekemi, ila lat im na utau sing. Te hapret, menta beng ada snap ya kutu khana, kabang la ya tu ya pi. Dengan keli, kato kan ni jing keli ya pi. Te menta ngan keli shwa ya just feel, ibadang dekat bangang ne, kawe ka jing keli. Kanja ayu ya I Eli, lada im ko ngu. Dan kami Eli ban ko ngo balat na kajing mah. To aku belai shubun just to feel kata kalau ngejubab ke badai. Te ngan khot saya I Naisha. Naisha. Mentang ngan khot ya I Naisha. Naisha ngan keli pi ke wei ke jing keli. Balai don kam ya I Eli ba in ko ngu. Lada I Eli im ko ngo in sa syadat ha using. Aku belai shubun Naisha kata kalau ngejubab ke badai. Mendapat yang boy syuruh pada kita kata kalau beliin dia batna away to court na Bible kebangilah pensiem na kasih jong Apostle Paul juga nong Ephesus kalau nong kebahan real ke court kebaningkong hikin tian kita om kumne but syuruh nang dia kata nak court yang ibiang yang Naisha but just feel ba yang pulilin dia yang ke court but bangin le ya ka action. Pecahnya Naisha but just to feel ngin ken mau ya kutu khot Ephesus riu iwe ka ba ong kumno pi Ki kun tu ko ngo ya laki kme kikpa ha utrai namar kanie kalong ka badai ken. Sashisin Pi ki kun tu ko ngo ya laki kme kikpa ha utrai namar kane kalong ka badai ken. Te kum ki kun kena piru haye persyang banle ya kene ka action jong kene ka Bible dekat Bible kenang ba kin mau man la kasni ba ni day ban ko ngu ke la ki kmi ki pa kenang ba nge Islam ka protect pat ban yo ru ka jingkul ku na u ble ha kene ka bentapat ngin ye pet ya ka wei ka jingi thuk khana na ka Bible ka ba baro na phi ki hep khana phi tip ha kata ka de shapang ujona ude ubreu ubom shimla ko ngo ya ublei ha ka sien ka baningkong ngiken mau ba ublei ulapha ya ujona sha Nineve Henry ujona ula pet na Nineve bat ulale Tarshish ublei ulapha ya ujona sha Nineve banlet ong ya kibreu bakim day banle pop Henry ujona shimla ko ngo ulalet pet Tarshish da ka ba syong ha ka wei ka lieng onda ula syong ha ka wei ka lieng bat kita ki para briu kalawan ke eryong ka bejur kalaki kata ka lieng hadu ba barok kila syap tieng kila tep ba udai ujona ru ela dia ula sngau thu badai ma ubala wanra ya kata ka jing jia jong kata ka eryong ba shimla ko ngu ya ublei ha kata ka por ujona ula ong kita ki brio ki ben hakalieng ula ong bread no yanga shaduriau bat kan ne ka eryong kan sajai onda kita ki para brio kila bread ya ujona shaduriau udok kha ubala he ula up bat bam ya ujona lai sngi lai miet ujona ula syong hakpo jongka dokha onda ula syong hakpo jongka dokha ujona ula sngo thu ba uhap ban pan map na ublei ya ka jing bom ko ngu ka jong ula dwai ula ong a blei to map yanga pelat im no yanga onda ngalat na kani ka kpo jong ni ka dokha ngan sa ko ngu yami ublei ule kumno ula sngap ya kata ka jing duai jong ujona bat hadien udok kha ula preno ya ujona sha rut jong kata kawa
Hadian kane ujona ula let chani neve bat ula pla ya ka jing iet ka jong ublay shi ben riu baro bat ba kham tam ba kin le ya ka badai bat ba kin ko ngu ya u blay ti nakane ka jing thu khana ngi yo I ba ngi dei ban ko ngu ya u blay bat lada ngim ko ngu ya u blay shibun ki jing ma kin wan kom bau jia ya u jona ti heb barit ba iet kiba pet ya kani ka program ngin kin mau bangi dei ban ko ngu ya ublay ngim dei ban satla ya ki bala he ki balasan kin nong hikai ki kimi ki pa knang bangin yo ya ka jingsuk haka jing im ti hadin jong de ka khana ru ngan khot biang ki tu ki khna ki banga khot bene ngan kili biang katu ka ni ki jing kili ya ki knang ba phiru phin kin mau bangin long ki khna ki ba ko ngu to ja ayu haba ujona shimla ko ngu yo blay Ula sya ngut hau dok kha. ha oi kata kalong jubab ke badai ula sya ngut ha u dok kha tengok khot biang saya ina isha kan kili biang ye pi ya kan ke jingkeli ha tu ublay udang iet ya ujona Ot ublay udang ju jona bat ula pen lat im ya to kata lu kalong jubab ke badai ti hadin bang ladap keli ke tu ke jingkeli kini ki khina ngin kin mau ba ublay uai lat yangi pat sashisien bangin em wala bun sien gi bakala ka jing em kum gi khun khna kata ka bangi ongka second chances ublay uai lat ba yangi sashisien wala bun sien gi bakala mo ngi thok ngi syukor ngi tu ngi thiem kabat ka bakham tam ka long bangim ko ngu ye mei pai gi balahe gi balasan henrei ublay kumba uai lat bang ujona sashisien bu un lat em yangi gi khna ru un ai lat biang sashisien ken bangin ko ngu no ye ime ipai ki balahe balasan bat kani ka jing thu khana jong ujuna ka pen kan mau yangi ba ublay ju thawi ki jing bakala jongi bat ngi de ban ko ngu bat ban le ya ka mon ko jong u ha ka por ka ba de e mentapat ngenya poi syakwe ka benta kata kalong ba ngenya le kai bat nga de kini ki cats kini ki cats hangni phenyo I kidai ki to ki jing thu khana bangalai thu e phina do mene ka basdang chapang I eli chapang ujona tikini ki kat phaban shem ban pen bet yaki mo mentang ngadang bu iki halaka jong ka jong ti phin shem ini ki kat phin ken mau ban pen bet iki phin shem yakani ka dur yakani ka dur phin pet bat kanu ka kintien kaya hap ti ikhna I bala ban yo lut ya ke jubab ke bedai ita ide ikhna ibala skap bat ibala ko ngu bha ya ke ni ke jingkran jonga ha ke ni ke sngi ti mentangan khot choi gini ki khna ki badan lang bat nga ha ke ni ke por bakin penbet ya ki ni ki kat bat ngan pet kila ngap ni em ya ke ni ka jingkran ke jonga na isha bat I just to feel khot ye pi arngot shim gini ki kat ti pet kanu kaya day bat kanu mo pen pas de pilat yo ka bades pen pas te pet pen bet lang ma pi arngot nang shim iwe ka dur shim iwe ka ktien to kan pen bat nga gitu ru ani rap ye pi to oh kani to pet oh ina isha la yo kani ka badai pet alingin ye le kai ha ki jaka plang bajrong pikin mau em ne uong manu uong u sing kabaar pade playo ni em na isha kabaar pade ngikin mau ya ujona ba ublay ula kular ya ujona uong jona ngadang a ya me sakaway ka lad very good na isha kabalay pade ngiyo iba ikimi jong I eli ila ong ya I eli ko ngu knang ba pinlat naki jingma kani ru kadi jubab ke badai bat ka basaw pade kadai kadur jong I eli ka baong ban ken mau ban duai ha ublay jong me ti baro sautli ki jubab ki long ki badai tingayo I ba I kini arngot kila snap ha ya ka jingkran jonga nget scam pin long ki khna ki ba ko ngu to kublay shubun na isha but just to feel ya kani ka jing la jong pi ban jubab ikini ki cats
Ngingat scam bapilai yo shibun kijing mentoi ling ba katu ka object lesson. Di mentapat inya poi syaka wepat ka benta ka baar kata kalong ka quiz. Kumno perlok pialong ka baningkong ngi aingu yu blay ha ka bau blay ulalong le merkat bat ka jing im ka jonga ngai dru ba long le merkat bat ka jing im ka jong phi ngai baro piadan ha ka met ka phat ka bakot ka baklan ti ha ka ni ka por ai ku blay ki para banget baro ki parlok ki be ki jingi ki baju pet ya ka channel jong ka Good News TV jong ka jinga seng samla ki ji pisinat semngi bat ha ka ni ka por na ka liang jong ka jinga seng kena balang presbyterian mau plang ngidon ha ka ni ka program na ki per sara jong ka Good News TV bat ngidon ka program ha ka ni ka por ya ka Bible quiz lani ka jingkili jingtip na ka ktien ka jong ublay ti syabang nya sedang ya ka ni ka program ka jingi ngan pen itu iki parlok ka jingi ngiadan santli ki group ngan pen itu kawai hadin kawai ha ka group ka ba ngidan ha kani kapor ki santali ki group ki bani shimenta ha kani ka jingkeli jingtip naga ktin ka jong ublay ngan pen itu iwai hadin iwai pan ha ka group ngidan ye ikam jan ya me bat ye inimi shiba ha ka group B ya idai hun bat ye ibat me ha ka group C inangsan ha me bat ilensa feni ha ka group D idame lawan shwa bat inapi balasiudor bat haga group E ngidon ya happy mosha bat ya imat chaprang te parlong aya khot ya wer lam ya phi bani shimenta lingba kane ka program jingkli jingtip naga ktien ka jong blai le si yo phi la khamba tingin saya pet la ma phi ne la kini ki parlok ki jongi ting khot ngaya wer ya phi shimenta lang bat ni ka jinga seng kena balang mau plang ti limba ka ni ka program na ki per sara nga khot nga yawere philang baro na do ki hep ki baren bat ki parlok ki baro ki baya pet ya ni ka program nga khot nga yawere phi ya shimenta lang bat ngi ka jinga seng kena bat ngin ya pet ngin ya jubab ya kini ki jingkeli ki banga ngan aish kini ki parlok bat phiru ki baya pet saya jubab na ki ying kisam ki jong phi te shwabing ni sedang ya gini ka Bible quiz lani ka jingkeli jingtip na ga ktin jong blai tungin ni shimenta bat nginya pendam ha gi jing dwai tungin ya dwai au blai ngi aingu ya me ka ba me la long la merkat bat ka jing im ka jingi bat ngi dana ka ni ka por ha ka program na ki per sara kum ka jinga seng khna jong ka balang presbyterian mau plang ban ye shimenta ha ka ni ka Bible quiz Namar kata ya lamingi ki khun ki jongme ki parlok ki jingi ki bani shimenta kani ka por bat ki turu ki badan ha ki ying ke sam ki jongki ki bapet ya kani ka program long namar kat ya ka por badang sa baro na bagi ningi dwai ngi pan kerteng Jesus Christ amen Ini sedang no yang ni ka program jingkili jingtip na ki tin jong blay kabangi la sat la pensyong nang rim na ki kam ki apostel ka lenong ka baningkong hadu ka ba program ting ni sedang no na ki kala ka baningkong Haka dengan kelar ki grup kin yok lupa sautli ki jubab bat kin haban jit tangi gawe bat ada ki yok ya jubab ke badai kin yok shipumat haka ni ka kelar ngini sedang no na ke grup A ke grup A sangap hai ke jingkili ya tho ya ke kerteng u apostol u balasha jit ban shim ya ke bentah ke jaka u judas ki jubab kilong ke ba Petrus, kababi, Jacob, kabaki, Matius, bat kabadi, Matius. Kapor jompi kasedang mentah. Matias. Okay? Matias. Pio ya kejubab kabadai, bat kata kalong Matius. Ke grup A kalayo Shipomax. Nginyelet bat siya ke grup B. Grup B sengap bahai ke jingkeli kumbakan nongot ki mensiam ki bala penyesok sya ke balang ha ke jingelap u Petrus ha ke sengi Pentekus ki jubab kilong saw hajar ki mensiam ke babi lai hajar ki mensiam
kabaki ar hajar ki mensim bat kabadi san hajar ki mensim ka pojong pi ka sedang mentah. Lai haja. Pio yang kejubab kabadai ke grup B kayo 10 points. Nginya poipat sasya ke grup C. Grup C sengap hai ke jingkili. Hakapor kabakan no baji upetras bat uyoanes. Kilaya letkiu syah ke temple. Kijubab kilong kaba A kendai baji kababi lai baji kabaki ndrio baji bat kabadi sau baji kapor jong pi kesedang mentah. Kendai beje, Ke saya kendai beje, ta kendai baji kedai kejubab kabadai ke grup C kalayo 10 points. Ini poin mendapat ke grup D. Grup D sengap ha ya ke jingkili kat no benta kila buri no ya kador habaladi ya kabri. Kijubab kilong kaba shi benta kababi sau benta kabaki ar benta bat kabadi lai benta kapor jong pi kesedang menta. Si benta Pio yang kejubab kabadai shi benta ke grup D kelayo 10 points. Mentapan nginya poi sesya ke grup E. Grup E sengap baha ya ke jingkili. Habau Petrus bat uyo anis. Kila dan hakmat ke dorbar. Ke ai ke jingle. Kabaki lingdo. Urang ba ke temple. Bat ki sadusi kila le ya kini. Kijubab kilong kaba A la sempat yaki kababi la lentham mau yaki kabaki la kembat la set bendi yaki bat kabadi la bekno yaki kapor jong pi kesedang mentah. nasat bala kembali ki, To persyang biang saisin lakem bala sat bendi ki, pio yang kejubab kabadai ke grup E kelayo 10 points. Tenginya sedang biang yang kini kejuk ke kela dah kaba nginya sedang nak ke grup E. Grup E sengap bahai ke jingkili. Udimetrius udai uai. Kaba A jubab ubania kababi uling skor kabaki urang ba sipai bat kabadi usim. Kapor jong pi kesedang mentah. Ringskor. Pio ya kejubab kebabakla kejubab kebadai kalong ubania. Nginya poi sya ke grup D. Grup D sengap ha ya ke jingkili. Lakhot kumno ya ke kerdap ke temple. Hakaba ladon uwei ubriu ubadeko ubajupan jingai isenai. Kijubab kilong kaba A kaba itenan kababi kabadum kabaki kabapernai bat kabadi kabatingsan kapor jong pi kesedang mentah. Kaba itenat. Pio ya kejubab kabadai ke grup D kayo 10 points. Nginya poipan sa sya ke grup C. Grup C sengap hai ke jingkili mano na kini kibalayawan yang hajan hakijan kop balik kat ba ki senran kidang ya kmishan ya ke jingkiu uji su syabeneng. Kijubab kilong kaba A arngut ki angel kababi arngut ki kentai kabaki arngut ki rangba bat kabadi arngut ki kena kapor jong pi kesedang mentah. Arngut kirang ba. Pio ya kejubab kabadai ke grup C kalayo 10 points. Ini yang pat sesya ke grup B. Grup B sengap ha ya ke jingkili. Kat no teli ki kenjeri lakum ya upol
habalayo ban kem yeu ki jubab kilong kaba sal teli kababi lai teli bat kabaki ar teli kapo jumpi kesedang mentah. Paki akli. Pio ya kejubab kebadai arteli. Bat ke grup B kelayo shipo points. Kejingkeli ke bakat duk hagane ke kela kan ya syaga grup A. Grup A sengap ha ya kejingkeli. Upol ulasyong katno benai hari Greek. Kejubab kilong A san benai, B ar benai, K lai benai, bat D sau benai. Kapojong pi kesedang mentah. Lai benar. Pio ya kejubab kebadai lai benai. Ke grup iru kelayo shipo points. Tungiladap kene ke kela kebaning kong mentangan pensengau. Ya ki points pagine ki grup kilayo. Ngiladap ke kela kebaning kong bat mentangan pensengau. Ya ki points bagine ki grup barok santeli kilayo. Ke grup A kelayo arpo points dengan ai kijing tap keti. Ke grup B arpo points. Ke grup C ru arpo points. Ke grup D ru arpo points. Bat ke grup E kayo shipo points. Niladap ya ke kela kebaning kong, bat mentapat nginya poin. Sya ke kela kebaan, kebadai tang sisin jubab. Baraka dia ke kela kebaan, ki groups, lada kiyo ki jubab kebadai, kin yo arpo poin. Nginya sedang no ya ke kela na ke grup A. Grup A kajingkeli ya pi kalong, ya tho kerteng ya ki shikurim, ki baladie ya kabri, bat balaburi no ya kador jongka. Kapor jong pi kesedang mentah. Ananias bat Sapira. Kejubab kelong kebadai. Ananias bat ke Sapira. Ini poin syaga grup B. Sengap bahai kejengkili. Ya tu ya kerteng wei uparisi. Ubalong unong hikai hukum. Ya ubah kipat ba kiburam yau. Kapor jong pi kesedang mentah. Gamaliel. Kejubab kelong kabadai Gamaliel. Grup C sengap bahai kejengkeli. Habala lentam mau ya Stepan ulayap bat latep ya u. Tiyatu mano balatep ya Stepan. Kapor jong pi kesedang mentah. Kirang bak bariu belai. Kirang ba bariu belai kelong kejubab kabadai. Ngini yat pat sasyaga grup D sengap bahai kejengkeli. Haba upol ulatmu ban led ban penyap yaki senran jong utrai ulapoi hajan kawai kesnong kendit lating shan lap saudong yu ka jingshai na beneng bat ulakelon kram hakendau tiyathu ya ka kerteng kata kesnong kapor jong pi kesedang mentah. Damaskus. Saya sih Damaskus. Damaskus pio ya kejubab kabadai. Ngini nyat pat sasya ke grup E. Sengap bahai kejengkeli. Katnus ngi usol shim la imat. Lani shim la bam. Lani di. Kapor jong pi kesedang mentah. Kelas ni. Kejubab kalong kebadai, berkam grup biru kalayo
arpau points. Hadin beradab ke kelar ke baar ke grup A, B, C, bat D kira yo 10 points. Tu ni ai jeng thap ti. Kat ke grup E kira yo 5 points. Ngini yat pat mentas ke kelar ke balai bat kata kalong jubab kat bakloi. Ngan ai ke jengkili segi grup bat kino-kino kibatip ke jubab kinra ikti bat kin saai ke jubab ke jengki. Lada kiyo ke jubab ke badai kin yo 10 points bat lada PI ke jubab ke babakla pin syak hati san points. Ke jengkili ke baningkong ya tho ya ke kerteng uai usenran ha Damascus ya ke ba utrai ulaong hu ha ke jeng itu pau banlet ya kendo ya usol. Grup B Ananias. kejubab kalong ke badai Ananias. Grup B ke yo 10 points. Kejengkeli ke baar hakai serial dan uai ubriu uba kerteng u Cornelius. Hakai serial dan uai ubriu uba kerteng u Cornelius urang ba sispa na kekenhun sipai. Dia tu ya ke kerteng kata kekenhun sipai. Grup D Italia. Italia ke jubab ke badai. Ke grup D ke yo 10 points. Ke jengkeli ke balai hakanu ka shnong lani ke jaka balakot Kristan yaki senran baningkong e. Grup E Antiok. ke jubab kalong ke badai. Ke grup E ke yo 10 points. Ke jengkeli ke besar Habau Paul ulapoi haderbi bat Listra ladan uwe usenran hangta ubadai ukun kawai ke jiu ke banget bat ukpa jung upat udai ugri dia tu ya ke kerteng uta usenran. Grup A Usilas. ke grup A kala ya ke jubab ke babakla bat pila syak hati sun points. Ke jengkeli ke basan bat ke bakhaduk kalong ya tu ya ke kerteng ki arngut ki briu ki ba upol ulaya syam hakurin hadin ba ula kenria no na eten. Grup C Aquila bat ke Priscilla. Aquila bat ke Priscilla pio ya ke jubab ke badai bat ke grup C kala yo 10 points. Takum tu bila poi syaga kela ke balai kolong ke kela ke bakhaduk. Di aku beli di nongi syementa ki jongi ki balai syementa akan ke jingkeli jingtip dan ketin jonglai. Bat menta ngan pensnow ye ki points ki baki ni ki grup par satri ki lajo. Ke grup E ke lajo 5% points aktif. Ke grup B 10 points. Ke grup C 10 points. 10 points. Bat ke grup E 10 points. Kadu e ngai play ki nongi shimenta ke jongi ki polok ke jongi ni ki satu lagi grup ki belai shimenta bat pensiam hagini ke jingkili jingtip. Bat ngai play ru yaki para banget beet ki parlok jongi bat kerpang e ki hap ki baret. Kiba la pet ni ki gisam ke jongpi. Naman kata kani ke jingkili jingtip na kitin ke jonglay. Limba kani ke program Good News TV. Ai kan nom ke jinghikai. Kan nom ru kata kabanyara pingi benginang long smart cucu ban puli yang kitin ke jonglay. Dilesi dan ke jingkili kiba pitip kanang yarap cucu epi. Badan ru ke jingkili kiba pi pepat jutip. Pinang yai tip susu panang yai buat peniak susu yai kijuba baro. Tinggal scam pilayo kajing mentai ublay mungkin yang hilang baro nak benda keburang berjumpa. Amin.